Hello. Hai. Oi, mano? Ngi ka leh ak blame kynmaw ïa nga. Aha, ngam don ruh contact ruh. Dei mano? Ani la palat shisha, phi khlem save shisha ka number jong nga mo. Phi dei mano to? Eh, ka leh ak bhabriew. Tang ba to jait bhabriew shisha te. Ym lei, nga sngewthuh, nga sngewthuh. Ym dei kata, ngam don shisha ruh u contact number jong phi. Ni ngam sngewthuh te phi dei mano sha ong beit seh. Wa. Ani to seh dang ai compliment bha ruh. Ym dei kata, kren kai ban ini ngam ithuh shisha re, ngan kren kai leh ïa nga lei. Phim kynmaw shisha ïa nga? Ngam kynmaw re. Phi dei mano? To ong beit seh, wa. De, te lano phin lait ban leit kai noh, nalor phi la kwah leit Sohra bha la slem am. Leit Sohra, kumno phi tip ba nga kwah leit Sohra? Phi dei mano? Ma nga ba sah sha Mawlai. La bakla te ba ngam don paralok ba kyrteng. Wrong number ta te. Te haba phim ithuh te balei phi leit ong sha ki paralok ki jong phi ba nga ïalang bad phi ba nga dei samla jong phi? Nga trai phi la bakla ba nga ngam ithuh te ba na Mawlai te. Wrong number trai kane. Balei phi sngew kyrduh haduh katno kein kong ba phin leit ong sha ki paralok ki jong phi ba nga ïalang bad phi? Kane ba peit mo, nalor ba nga dang ong ïa phi ba ngam ithuh ïa phi, ngam don contact jong phi, phi shu phone beit ïa nga da u number unknown kumne, phi la dang sa kata kata nga dang kren jai jai ruh. Em, phi dei ma phi kong, phi tip tang na ka daw jong phi em. Ka relationship ka jong nga ka la spoil. 5 snem kong, 5 snem ngi la ïalang, tang na ka daw ka jong phi mynta ka la spoil lut. Sngap, to sngap lang kein ïa nga ruh, shu kynroi ban kaei kaei haba nga ong ngam ithuh shuh mynne, ong wrong number ruh shu kynroi ïa kaei kaei khlem tip ka sdang ka kut. Kumno phi ithuh ïa kata? Wong. Kumno phi, ne ba u dei u, ngan ong hok mo, u dei nga ithuh ni mo, u dei paralok jong nga tang ba utu em u dei u khynnah uba sdang ba heh sdang ka jyller te shu leit ïathuh khana pynshoi palat ïa ki kynthei ruh, shu heh sdang ka lorni briew. Kata da phi ngeit ïa utu em kumno phi la bakla, peit u la shu ïathuh khana throk ïa phi, u la shu tip, u la shu leit ong kaei kaei, phi la shu sngewthuh bakla, nga ngam dei da kata, nga kham ong ei hi re ïa phi ruh. Pang jong phi, pang kata ka jingïalang kaei kaei, nga kham ong hi re. Em, haba u ong ïa nga u don screenshot ruh, u la phah ka dur ka jong phi ruh. Proof ïa kata, kynnoh kaei kaei, mar syn pick ka phone la shu kynnoh kaei kaei ba bieit. Nga dang sa tiar ba kynnoh jingrwai, mar syn phone ma phi nga hap ñiah ka kti mynta kren ïa kita kata ngam dom re. Nalor ong naduh mynne ba bakla, bakla ruh ym sngewthuh re. Utu dei u palat ïa ki kynthei heh sdang ka ïathuh khana lorni. Phim sngewthuh utu dei ba u dei u khynnah ba kumno. U ong u don screenshot. Screenshot jong kaei? Screenshot ba phi ïa text bad ki paralok jong phi ba phi kam ba nga dei samla jong phi. Dei tang ma phi ym lah re ban don mano mano ruh na kane ka pyrthei. Te lada ki don kita kiwei, balei phim leit sha kita kiwei, balei phin shim da ka kyrteng ka jong nga pat? Nga kren shaphang jong phi te, phi don proof ba nga kren shaphang jong phi? Te shane sa shisien ngan ong da kaba jai jai mo, namar ba nga ngam kwah ïa dom re ba, ngam kwah ïa sniew hi re bad phi, ngam ithuh hi re ïa phi. U ni ong, u dei u khynnah uba heh sdang ka jyller. Ngan ïathuh ïa phi ba utu, naduh mynshuwa hi ïa nga u shu kwah dait buit, dait buit em, u leit ïathuh khana pynshoi ki bym dei ruh la leit ïathuh. Te ka daw ma phi em phi la shu bieit leit ngeit ïa ka ïa utu. Naduh mynne phim tip ka sdang ka kut, phim tip ka jingshisha, shu ngeit bieit ïa utu, shu wan kynroi ïa ka kynthei kumne ha phone. Phi dei mano ma phi? Naduh mynne bhabriew, bhabriew mynta wan kynroi. Mano ba bieit kynthei ong phi? Peit kong, nga shu kwah tang ban solve tang kata ka relationship. Phi haba phi bakla ngam sngap leh ïa u kumba bieit. Ba ka hi naduh mynne ka wan ai lain bhabriew, bhabriew, leit Sohra, leit Sohra, mynta pat te ka wan kynroi. Palat ïa ka kynthei. Te leh kumne, kumne kong, to get to the bottom of this, em. Ka bha ba ma nga ma phi bad u ngin ïa wan, ngin ïa kynduh lang ban ïa pynbeit ïa kane. Ngan kynduh mynta, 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 mynta ngan kynduh. Namar ba nga ngam lah shah ruh kumne phin shu wan kynroi, phin shu wan kynnoh, khlem tip ïa ka jingshisha em ba. Ma phi ruh phin sa babe. Peit kong, kynroi te nga kham kynroi. Khlem kynroi naduh mynne. Phi kren ïa u te phi kren ïa naduh mynne. Sa ong pat mynta ba khlem kynroi re. Kumne hi. Ai ak victim pat hadien. Haei ong, ong mynta, mynta ngan wan, mynta, mynta ngan wan. Hangne office jong ka Red FM namar phi shah prank. Kaei? La phi sia la shu leh palat kumne. Lo ba ïa bun kam. Hait ban buh noh. To buh.